ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bak penjasliang Rupa Premium Meghalaya. Hadun rupo pratali ki Ïing kilasa Pynjulor haka arpo pratali ulber arja punriu haka jingter ulabba ubajor bat naka jinghab jo Phria haki Sngi ki bahab hapo ka maukarwar CNRD block bat haka Ranikor civil subdivision ki bahab hapo ka southwest Khasi Hills district. Tatkum ka jingkhen balaai da ka office u deputy commissioner ka southwest Khasi Hills district la pente bakidon arp southli ki Sngi ha maukarwat CNRD block ki basha Pynjulor haka jingsalat ka Erïong bat haka ni jingja hadu arspa khandai pu arngot ki briu kila shakta ban repulai tli ki Ïing kila sha Pynjulor kenthop lai tli ki school kat bah ka jinghab jo Phria ki don art li ki Sngi ki bala shakta khat laingot ki pajba kila shakta bat art li ki Ïing ki bala sha Pynjulor kat bah Ranikor civil subdivision art li ki Sngi kila shakta haka jingsha salat haka Erïong khat prangot ki briu kila shakta bat lai tli ki Ïing kila sha Pynjulor.